Nakashlong kaput jong kanong talang syaki kerdan bahakli du kasenchar khadar ha kajala. Uba lakmen rumbui uyasam shangi yaki khana shapang jong u kajing pun itu bakham banya yaladi kikam nong yalam kajing im halashnong kikam san perthai bat kumta terter. Ta ngisong drong bos lah saya si mano belum antip ngin nya bos ru ya kata teh ya kepadang wan tebi ngin su Kitren rai jong u kajing im hashuwa banrung shakasan perthai bat kiwe ngade unong war ngade ukhasi ngade ujengkia ngahapi banjeng nak menta kijat bendri lajang Ale nginya kendu yu uba lakmen rumbui shabar ki saukan ro jong ka kamra trekam. Kane ka snong nong telang di ha kaliang ka roy ka pa kade ka we ni ka we ka be ka snong ka banong kong tam hapo mekhalia ka ba ngiyo daw pai Ngap ya ka khana shapang ka jingya lenti ka jong u ka jing penyaso shakasan perthai ka jing pen itu ka bakham banya yaladi ka jing ken mau i bat ka jingya dei bayajan jong u bat ka shnong la jong. Bet ya ka episode ka bathammai jong ka irmat ha ka Doordarshan Meghalaya bat kumjoru ha ka YouTube channel jong ka DD News Meghalaya ha ka arpo atrek ubanai jemmang kata lashay kasngi ha ka por san baje janmit kajing kran ka bakerpang bat Menteri Sarkar ka jalla uba lakmen rumbui